Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Khasi Students Union South Khasi Hills District Unit hapoh ka jingïalam u President u Bah Ribokstar Diengdoh, ha ka 22 tarik Jylliew 2026 ka la leit ban ïakynduh ïa u Acting Chief ka Hima Sohra, u Bah Mynjurlang Majaw, ban pynpaw ïa ka jingeh kaba ïadei bad ka thaiñ Majai. Ka seng ka la ong ba ka la ïohi ba don ki bar jylla kiba kam ïa lade kum ki chairman bad kiba dang ai ruh ïa ki residential certificate sha kiwei pat ki bar jylla ha katei ka thaiñ, kaba ka seng ka kheiñ ba ka long pyrshah ïa ka aiñ. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Ribokstar u la ong ba ka seng ka la wan ban ujor namar ba katkum ka jingtip jong ka, ki chairman kiba la thung ha ki bynta kum ka Dhorom Basti, Naya Basti bad kiwei pat kim don hok satia ban ai kino kino ki kot ki sla ne ban pyndonkam ïa ka seal. U la ong ba ïa kine ki chairman la thung tang ban peit ïa ka bha ka miat bad ka jinglong jingman jong ka jaka bad ban pyntip pat sha ka office u Syiem, hynrei ym ban ai residential certificate lane kiwei kiwei ki kot ki sla. U Bah Ribokstar u la pynkynmaw ruh ba ha u snem 2018 ka seng ka la dep ban mudui sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ha ka por u Paiem Freeman Singh Syiem la pynsangeh ïa ki headman. Hynrei mynta pat ki bar jylla ki la kam ïa lade kum ki chairman bad ki ai ruh ïa ki residential certificate. Na ka liang u Acting Chief ka Hima Sohra, u Bah Mynjurlang Majaw, u la ong ba um don jingtip ei ei halor kane ka bynta, hynrei u la kular ban bud dien bad ban tohkit bniah ïa kane ka kam. Ka seng ka la ong ruh ba ha ki snem ba la dep, u Paiem Freeman mynba u dang im u la dep khot hajir ïa kine ki chairman, hynrei kim shym la wan satia, kaba ka seng ka kdew ba ki pyni bor ïa ka hima. Ka KSU ka la kdew ruh ba ha ki snem ba la dep, ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la dep buh por 45 sngi ban leh ïa ka census ha katei ka thaiñ bad buh jingkylli ruh kumno kine ki briew ki ïoh ïa ki kot ki sla. Katkum ka census, la shem ba kiba bun ki bar jylla ki dei tang ki nongshong wai ba la kdew shai ha ki kot ki sla ba ki dei ki nongsah wai ban rep ban riang, ban ri jingri bad ban peit ïa ki jaka, hynrei mynta pat ki chairman ki dang pynskhem ïa ki jaka bad ki bar jylla ki ïoh jingïarap ïa ki skim ïing baduk. Namar kata, ka seng ka la kyntu ïa u Acting Chief ka Hima Sohra ban ai da ka ejahar pyrshah ïa ki chairman kiba pyndonkam bakla ïa ka bor bad ka seal, khnang ban ïada ïa ka hok bad ka jingïaid beit jong ka aiñ ha katei ka thaiñ. Ngi la wan kynduh ïa u Acting Chief bad ngi la pynbeit da ka meeting ban ïadon lang ki myntri. Te halor kane ka meeting kaba ngi ïakren na ka liang jong ngi ka seng, ngi wan mih kawei hi ka mat kaba ngi sngewthuh ngi shem jingeh haba ïadei bad ka lain Majai. Te hadien ka jingïohi jong ngi ba ki don ki dkhar hangtei kiba kam ïa lade ba ki dei ki chairman, ba ki issue ïa ki residential certificate para dkhar hangto. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi wan ujor. Namar katkum ka jingtip ka jong ngi ka seng ba u chairman hi uba la thung ha kitei ki Dhorom Basti, ki Naya Basti, ter ter shatei ki lain Majai, um ju lah ban issue kot issue sla, bad ha kajuh ka por ruh um don hok ban pyndonkam ïa ka seal. Namar ba khlem la ai sanad ïa ki ban pyndonkam lade ban issue ïa ki residential ne ïa kino kino ki kot ki sla haba ïadei bad ka jaka. Ba la thung ïa kine ki chairman ka long beit tang ban thung ba kin peit ïa ka bha ka miat, ïa ka jinglong jingman ha katei ka jaka, bad ban sa pyntip ïa ka office jong u Syiem. Bad ïa kine ki kot ki sla ki jingdonkam ka dei beit ka office jong u Syiem ban issue. Te hadien jong kata, kum ban shu pynkynmaw, ha u 2018 ruh ngi la wan mih ban complain ïa ka District Council ha ka por ba dang don i Paiem Freeman, bam kwai ha U Blei. Ha kato ka por ruh ngi la cancel ïa kito ki briew ki thung ki ong ki dei ki headman. Te hynrei hadien mynta ngi ïohi biang pat ba kine ki dkhar hi ki la issue ïa ka residential ban ong ba ki dei ki chairman bad ka seal ka sign hangto. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la wan ban ujor mynta ka sngi, na ka liang jong ka hima ki ong ngi khlem ïoh jingtip ei ei. Te hynrei na ka liang jong ka hima ngi sngewtynnat namar ba ki la shim khia ïa kane ka kam, ki ong ngin bud dien. Bad ka don kawei ka snem kaba na ka liang jong u Paiem Freeman la khot ban hajir ïa kine ki chairman, hynrei ngi bna bad ngi tip shai ba ki khlem wan syndon. Ngi pyni ba kine ki dkhar ki pyni bor ïa ka hima. Kumba long ha Majai hi baroh kawei, ba kine ki dkhar kiba sah hangtei ha Majai. Namar ha u snem uba la dep, ha ka por ba i Ma Freeman i dang don, i dang long kum u Syiem, bad na ka liang jong nga nga bat kum executive member ha kane ka dorbar hima. Te ha kato ka por ruh na ka liang jong ngi ka District Council ka la ai order ba 45 sngi ngi dei ban pyndep ïa ka census haba ïadei bad ka jingdon ki dkhar hangtei bad ki ïoh kot ïoh sla nangno. Te hadien kata ka census kaba ngi la ïaid, ngi ïohi shai beit, ka ïaid hi katkum ka dustur kaba rim ba kitei ki dkhar kiba don hangtei ki dei tang ki nongshong wai. Bad ïa kata ka kot ka sla kaba ai ha ki ruh ïa ki jaka puta ki dei tang ki nongsah wai suda. Ba kin shong hangto ba kin shu ri jingri, lane ba kin thung, kin rep, bad kumjuh ruh ba kin sumar ïa ka jaka. Ba lada donkam kano kano ka por ka jaka hima ka la lah ban shim ïa kane ka jaka. Te hynrei kumba long mynta pat kine ki chairman ki pynshisha ïa kata ka jaka ruh namar ba mynta ha kane ka dang mih ïa kata ka skim kaba ong ïa ka PMAY, ïa kane ka skim ïing kaba duk. Te haba ïadei bad ka skim ïing pat lada ki ïoh ïa ka residential, lada ki pynshisha ïa kata ka jaka ba ka dei jong ki, nga tharai kine ki dkhar kin la dei ki permanent resident jong kata ka Marjai. Te halor jong kata ka nongrim ngi la wan mih sha ka office jong ka hima bad ka hima ka la shim khia. Bad ngi la kyrpad jur ïa ki ruh ba lada long kaba lah ki dei ban ai FIR ïa kine ki chairman ba nangno ki don hok ban ai NOC, nangno ki don hok ban pyndonkam ïa ka seal. Namar khlem shym la ai sanad ïa ki, bad ïa kane ruh la dei shu thung hi beit da ka hima ïa ki chairman shathie sha ka jaka. Bad ha kajuh ka por ruh ha kato ka snem kaba la dep hi, ki don kawei ka shnong kaba phah ïa ka kyrteng shane kiba ong ba ngi la jied ïa kine ki chairman ba dei ban pynskhem ban ai sanad ai jingthoh na ka liang ka office. Te na ka liang jong ngi hadien ka jingshong komiti ngim shym la lah ban ai namar ba ïa ki chairman ruh ngim shah ba kin jied ïa ki briew kiba shong ba sah hangtei ki nongshong wai. Ïa ki chairman ruh la dei ban thung hi beit da ka office jong ka hima kaba dei ka trai jaka ban peit shathie. Te hynrei kumba long mynta nga la ithurmur namar kane ka jingleh stet bad ka jingleh kloi ka long ba hadien ka jingwan jong kane ka SIR ka mut ka ban pynshisha ïa kine ki nongshong shnong kiba dei ne em ki nongshong shnong ha ki hapoh Majai. Te hadien jingwan jong kata lada kine ki briew ki ïoh residential noh kane ka por nga tharai ki nongshong shnong ha Majai kin jingkylla bun ha kane ka sngi kaban wan. Te hynrei na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewkhia kane ka kam ngi la wan mih. Te na ka liang ka hima ki ong ngin shim khia ïa kane ka kam. Bad ha kajuh ka por ngi khmih lynti ba ha ka hima hi naduh mynshuwa kim pat bun ki dkhar kumba ki bun mynta hangtei hapoh Majai. Te ngi khmih lynti ba ka hima ruh ka dei ban ai jingeh ïa kine ki briew kiba pyndonkam tuh ïa kane ka seal ba kin seal kin sign bad kiba pyndonkam tuh ïa ka letterhead ban pyndonkam ban ai residential ïa ki briew. Hynrei kithie kum ban shu ïathuh ïa phi katkum ka jingtip kim pat dei ki shnong, ka jingshisha ka dei beit tang ka jingpeit na ka liang jong ka hima. Te ha kajuh ka por ruh ha ka hima Sohra hi baroh kawei ka ju ong ba ngi ju don tang kita ki headman, ki rangbah shnong bad ki sordar. Wat ma ngi ki rangbah shnong, ki sordar, ki headman ruh khlem da ïoh sanad na u Syiem ngim lah ban shna seal, ngim lah ban pyndonkam ïa ki sign jong ngi lane ngim lah ban ai residential ïano ïano ruh. Hynrei kine ki dkhar pat ki la leh donbor ha kaba tang u chairman ruh ba peit ïa kato ka jaka ki la pyndonkam ban ai seal ban pynshisha ïa ka jinglong trai shnong jong ki briew. Te na ka liang jong kane, na ka liang jong ngi ka seng ruh ngin ïai bud dien bad ngi khmih lynti katkum ka jingkular jong ka hima mynta ruh ka ong ngin leh kham kloi noh ïa kane ka kam bad ngin leh stet. Bad ngi khmih lynti ba ïa kane ka kam ruh kan ïaid shakhmat bad na ka liang ka seng ngi da maham tyngeh ïa kito kiba ak chairman ba pyndonkam ïa ka seal ka sign bad ba pynshisha ruh ïa ki briew ban ong ba ki dei ki nongshong shnong ba phi hap ban da antad ba lehse ïoh shisien ka sngi phin poi ha ka along. Namar ba ka jingleh jong phi ka la dei ka jingleh kaba bakla bad kaba bakla jur haduh katta katta. Bad na ka liang ka hima ruh nga sngew lyngngoh ba ki ong kim tip tad haduh mynta ba wan na ka liang jong ngi ka seng ki ong ngi dang ïoh jingtip. Bad ngi na ka liang ka seng ngi la ban jur ka hima ba kan dang shim ïa ki sienjam kiba tyngeh nangne shakhmat khamtam eh ïa kito ki chairman kiba pyndonkam ïa ka seal ka sign. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.